Ka Seng Samla Shnong Nongthymmai 14-15 Mile Byrnihat Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 2 tarik Rymphang ka la kynjoh sha u mawmer ba 25, naduh ba la seng ïa ka ha u snem 1999. Ki nongïalam jong kane ka Seng Samla kum ka dak ban rakhe ïa kane ka sngi, ki la pynlong ïa ka program rakhe ïa ka Jubilee Rupa, ha kajuh ka por ki la pynlong ruh ïa ka taïew lahkmen. Ha kane ka sngi na ka liang ki nongïalam jong ka Seng Samla ki la pynkup burom ïa ki nongïalam jong ka Seng Samla kiba rim, bad ïa ki nongïalam jong ka Seng Samla kiba la khlad noh na kane ka pyrthei. Bad ki la pynkup burom ruh ïa ki khun samla kynthei bad shynrang, kiba long kloi ban mih shakhmat ban aiti met bad mynsiem ha ka kam shnong, ha kaba ïadei bad ka kam ïap kam im. Ïa kane ka Jubilee Rupa bad ka taïew lahkmen jong ka Seng Samla Shnong, la wan ban plie pyrda da ka Kong Ampareen Lyngdoh ka Myntri Sorkar ba dei peit ïa ka koit ka khiah kum ka kongsan, ha ka jingdon lang u Bah Sosthenes Sohton MLA ka Jirang kum u symbud kongsan, u Bah Victor Rani MDC Jirang Constituency, u Bah A Suting Rangbah Shnong Nongthymmai 14-15 Mer, ki nongïalam bad ki dkhot jong ka Seng Samla Shnong, ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa lem bad kiwei kiwei. Ngim lah ban ong ba ngin pynlong, ba ngin ïa ki samla, ban pynbuh lypa ïa ki samla, namar kaei kaei ka ban pynsuk ïa ki ha ka ban sa wan. Hynrei ngi dei ban buh ïa ki samla ba kin long ka lawei na ka bynta ka ban sa wan, kaba ma phi phin long ki nuksa na ka bynta kiwei pat. Da kynmaw ko ki khun samla ha kane ka juk kaba mynta. Shim ïa lade kum ki nongïalam, kum kita ki nongkitkhlieh na ka bynta ka shnong ka thaw ha ka imlang ka sahlang. Sngewtynnat ruh ban ïohi ba kiba bun kita ki members jong ka Seng Samla naduh 1999 kiba la wan ha kane ka rynsan ban ai lem ka kti kadiang, ka kti kamon, ka jingkyrshan ïa kane ka body jong kaba mynta ban rakhe ïa kane ka Jubilee Rupa ha kane ka nohphai sngi. Sngewtynnat shibun ba i Bah Winston Lyngdoh i don ryngkat lang bad phi kum uta u president ba nyngkong duh jong kane ka Seng Samla ha kane ka shnong ka jong phi. Ki nongïalam shnong kiba don lut ha kane ka rynsan ha ka jingïalam jong i Bah Ellen Suting. Shi hajar nguh ba ma phi ki nongsharai shnong, ki nongpahara ïa ka bit ka biang jong ka imlang ka sahlang, phi ïai don ryngkat bad kine ki khun samla ha ki program kiba pher kiba pher kiba ki pynïaid ha ka jingim ka jong ki na ka bynta ka jingbha ka jingmiat jong ka imlang sahlang.